Hello paralok. Mynta da ïa kynduh biang mo. Ha ha. Ka party u Conrad ka long kaba best bha. Ym dei ne mo Poki? Ym dei kaba best. Ka long kaba best te ka party u Conrad. Em, kam dei kaba best ka party u Conrad. Haba ka party kaba nang ban pynïakhih briew, ka nang ban pynïashah thngan briew, ka nang ban pynpoi sha hospital ïa ki briew te. Balei kam best? Ka party NPP ka dei ka party kaban pynbeit briew. Pynbeit briew? Hooid. Kaban pynbeit briew da ki kam pynroi pynpar, da ki skim, da ki aïu aïu kein kata kein. Mynta pynbeit mo? Kata ka dei ka party kaban pynbeit da ka roi ka par kein. Oh, kumta, kumba ka ong kito ka jaka khemet nong. Ka jaka khemet ka dei ka khemet jaka ban pynbeit tam ha khmat U Blei. Ha khmat ki briew. Shu buh ong iba, sha ne sha War ong iba. Ka ong kita ka SP Aspa nong shane sha War. Ong i MP ki, ong ki kumne ong ki ni ki War. Oh, ta Aspa ka long ba bha. Kumno kaba bha, haba ngi ki War shane ba ki Khasi Jaiñtia don lypa ki briew, ki tymmen, ki kynthei, ki khynnah, kiba don lypa ki ban khemet, ban pynkhemet, ban pynjahthait ïa kiba ki nongrep, ki nongpang, ki nongshitom kein. Ym dei ba ki shu khemet, ki shu khemet sngewbha kumto, kam don jingïarap ei ei. Haba ngi la trei shitom ngi donkam ban khemet, ban pynïarap ïa kiba shitom, kiba jynjar, kiba pang, kiba ha rukom, na kein kaba khemet. Te shu la shu ai khemet kumto khlem don jingshitom ei ei, kata kein ka bym lah long ei ei. Ha nga shimet te ngam ngeit ïa kata ba. Kata kein ba nga ong ba ha ki, nga shu sngew malu mala shane hapoh War ong ïa ka spah ka long kaba bha kumta kumne kumta. Haba nga la tip lypa te. Shu buh la wan u tourist team de, u tourist de. Leit khem u Khasi de. Long kumno? Khem jingpang leit khem. Kato te ka bym lah long. Ka bym lah long ne? Hooid, kato kaba leit khemet nong, kato ka khemet kaba dei ka jingleh sngewbha kein. Ym dei ka pynsngewbha ïa ka met ban, ka ban pynjah ïa ka shitom, ka jingpang ka jingshitom kein. Namar kata ka jingkhemet sngewbha ka don kawei, ka ban pynkhemet na ka jingshitom, ka jingpang ka don hi. Tang ba shu ai khemet kumto ban leit ai khemet sngewbha te kato ka bym lah long de, nga ngeit ïa kata. Ngam ngeit. Namar ngi ki Khasi Jaiñtia la bun kine ki kombinat kiba la don lypa da ki jaka kiba nang khemet. Na ka jingpang tyrsaiñ, na ka jingpang mat, na ki jingpang tyrpeng, na ki jingpang bun jait. Na ka daw ba shu ai khemet kumto te ïa kato ngam lah ngeit ba ka. Okay. Te kumno pat ngi leh ïa ka party kaba kwah ban shna te ka jaka khemet? Ka party NPP kam da kheiñ kin ïa uba duk, ïa uba ria, ïa uba bylla sngi, ïa uba bylla aïu aïu, um kheiñ ïa. Ynda la poi ka por election, un ai 10,000, un ai 5,000, un ai 1,000, hangta ki briew ki la shu bieit. Ynda ki la ngat. Sngewthuh. Te na kata ka daw de. Kum ha nga hi marwei de. Shu ong beit kumne. No money, no NPP, no party Tynrambos. North East South West ha u prah bit. Ha ka VPP. Ym dei de. Dei ka party NPP, ka party VPP. Ka don ka nongrim. Hashwa ba kan jied ïa u nongmihkhmat, ïa u candidate, ki donkam ïa u briew u bym jakhlia, u bym dih kiad, u bym khalai, u bym leh ïa ki kam kiba sniew. Hynrei u briew shuwa ba kin jied, kin jied ïa u briew uba tip Blei tip Blei. Ïa u briew uba tip briew tip Blei. Dei na kata ka daw ka party NPP ka la don shuwa ka nongrim kaba skhem. Lada phi jied ïa u briew u bym bha ha ka por election, ynda u la jop um kheiñ ïa ki briew. Dei tang ka daw nga kyntu ïa ki paidbah lada ki sngew Ba ka jaitbynriew jong ngi kan kiew. Ha ka roi ka par, ha ka imlang ka sahlang donkam ban jied ïa u briew uba don nongrim bad ïa ka party kaba don nongrim. Ka dei. Phi sngew kumno? Ka dei kata. Hooid. Lada u briew u don nongrim, ngno u leit bret ïa ki paid Khasi wa Ïar kiba don hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Ka long kata ka bym lah lem. Ngam ngeit. To tang kata, khublei shibun ma bah. Hooid, sa ïakynduh biang mo. Hooid, sa ïakynduh pat ma.